Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kanunga sosi nga hapano ya ka Henry ki jing puli jong ka ki long le no e ba amdan kamdan jam ya ka hakani ka jaka Pimdon kam chu ban sosi lano mama ka kongres ka wan ra lang bat ki jing kular haman la ki clearing andan uwe ban yo kang kinom haban cha shon na ki khon ba pi tam kalawi jong pi ka shong hakiki jong pi vote ya ka kongres President jong kaseng sign partai ka batamai ka Voice of the People Party uba Ardent Miller basayman ulapha jing Ujor sya Chief Electoral Officer persya yo MLA barim ka molai uba Embhah simli namar gi jing tho persya jong hakarensan yalap election ka balalong haka arpulai trek urumpang arja pulai hamulai nongkwar Haka jing Ujor uba Ardent ulaong baki jingkren jong uba Embhah haka rensan yalap election kimdan jing yasno ay bat ka election henry kidi jingkit tho simen bedye u ban pinsutu baklai ki ba halor kinongrem jong kaseng VPP ula banrap susu haka jing Ujor daga baong baki jingkit tho kila kata mat yong shisha yu bat kidi ki jingkren ki bala penkhen ye ki kendon jong katanat election